Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Gilbert Ryntong. Ngi duwai na ka bynta i Khyllung Dawan Sameh Arius Kyriang, ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong Kong Patricia Kyriang bad ki khun ki kti baroh. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Belrita Sum. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Bluelsis Lyngkhoi, ba don ka jingpang ka jingshitom ha ka met ka phad, ba in dup lah ban leh bha ïa ka exam ruh. Duwai ruh na ka bynta i Bah Clement Sangriang, ba don ka jingpang cancer ha ki kleinshieng jong i. Duwai na ka bynta Bah Delphinus Tyrniang bad Kong Desimora Tymphuiñ bad ryngkat bad baroh lai ngut ki khun, khamtam eh na ka bynta ki khun Tyngshaiñ Tymphuiñ bad Banrilum Mary Tymphuiñ ba don ki exam. Duwai na ka bynta Relinda Kharsopo. Bad ka jingthmu baroh jong ngi ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa i, ban lait na ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta i Cecilia Kharsimli, ban lait na ka jingpang ka jingshitom na ka terut ka smet. Duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong Bah Philly Star John Lyngkhoi bad Kong Felicita Tongni bad ki khun ki kti ki jong i, bad na ka bynta ka jingthmu babha jong i baroh. Shim jingrwai sdang ka Mass Bakhuid nombar 61. Nombar 61. hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai, to ngin ïeit ïa U Trai ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba un pynshlei ïa ngi baroh da ka jingïeit sbun jong u. Un pynkyntang ïa ngi, un pynkhoit pynkhiah ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Ngin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta ka ri Russia bad Ukraine bad ka pyrthei baroh kawei. Ngi duwai na ka bynta ki khun kiba don hapdeng ki exam, ki matric bad class 12, ba kin nang leh bha, ba ka bor jong U Trai kan nang treikam halor jong ngi iwei pa iwei. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ki jingpule ki khot ki wer ïa ngi ban phai sha U Trai, ban ïohmad ïa ka jingïeit jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ban kylla kaba mut na ki pop jong ngi, ban tur shajan bad U Trai. Ko hynmen ko para, ngi baroh ngi ong ki nongpop. Ngi don bun jait ki jingtlot ki jingduna ha ngi. Hynrei U Trai u dang kwah ba ngin sngewthuh ïa ki jingtlot jong ngi, ïa ki pop jong ngi, bad ngi kyntait ïa baroh jait ki jingmlien basniew kaba khanglad ïa ngi ban long kiba riewblei, ban long kiba khuid, ba ngin dup ïohmad sa shisien ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ba ngin shem, ba ngin lap ïa ka lynti sha bneng. Sa ngin shipor ban khuslai ha la ka mynsiem ïa ki pop baroh kiba khang ïa ngi ban ïaid ïa ka lynti jong U Blei. Ko Trai Jisu, ngi kwah ban ïaid ryngkat bad me. Ngi kwah ban rung ha bneng ynda la kut ka jingim jong ngi, pynkhreh ïa ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa ka jingthmu na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh. Don bun na pdeng jong phi kiba thiah pang. Ai ka bor U Trai na man ki arloh jong phi. Na ka bynta ki khynnah kiba dang don hapdeng ki exam. Na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka pyrthei. Ko Blei, me uba da ka ktien jong me, me pyndep ha ka rukom ba phylla ïa ka jingpynïasuk ïa u bynriew ha lade hi. Ngi kyrpad, to ai ha ki paid Khristan ïa ka bor ba kin pynkloi ban poi da ka jingriewblei ba shisha bad ka jingngeit ba shitrhem sha ki sngi khraw ba i phin ki ban dang wan. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Joshua, ka lynnong 5, dkhot 9 11 ter ter haduh 12. Nangta U Trai u la ong ha u Joshua, mynta ka sngi nga la weng noh ïa ka jingkren beiñ kren khoh jong ka Ijip na phi. Kumta ïa kata ka jaka la ai kyrteng ka Gilgal haduh kane ka sngi. Ynda kum lashai hadien ka Paskha, ha kata hi ka sngi, ki la ïa bam ïa ka jingbam kaba na kata ka ri, ïa ki kpu ba khlem thiat bad ïa u shira. Te kum lashai u manna u la sangeh, namar ba ki la ïa bam ïa ka jingbam kaba na kata ka ri. Kumta ki paid Israel kim ïoh manna shuh, bad ki la hap bam katba ïoh na ri Kanaan ha kata ka snem. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim na ka Salm 34, nombar 715. jingpule na ka shithi ba ar u Paulus sha ki Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17 ter ter haduh ka 21. Kane ka mut ba lada uno uno u long ha u Khrist, u long u jingthaw ba thymmai. Ka jinglong barim ka la duh noh, mynta baroh ka long kaba thymmai. Ïa kane baroh la leh da U Blei, uba la pynïasuk ïa ngi ha lade lyngba u Khrist, bad u la ai ha ngi ïa ka kam jingpynïasuk. Nga mut ba U Blei uba don ha u Khrist u la pynïasuk ïa ka pyrthei ha lade, khlem kheiñ shuh ha ki ïa ka jingleh palat jong ki, bad la pynkhamti ïa ka khubor jong ka jingpynïasuk ha ngi. Kane ka pynlong ïa ngi ki nonglam ktien na ka bynta u Khrist, la kumba U Blei u kyntu da ngi. Ngi kyrpad ïa phi ha ka kyrteng u Khrist, to ïasuk bad U Blei. Na ka bynta jong ngi, U Blei u la pynlong pop ïa uta u bym shym tip pop, khnang ba ha u ngin dup kylla long ka hok jong U Blei. Ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ngi joi ban sngap ka gospel jong u. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, ong U Trai. Jar uba bud ïa nga un ïohi ïa ka jingshai jong ka jingim. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ngi joi ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ïa me ko Trai. Shisien la don bun ki nongkhrong khajna bad ki riewthala kiba la wan ban sngap ïa U Jisu. Ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la sdang ban ïatynñium, une u briew u pdiang sngewbha ïa ki riewthala bad u ïabam ruh bad ki. Kumta U Jisu u la kren kane ka pharshi. U Jisu u la ong ruh, uwei u briew u la don arngut ki khun shynrang. Ba khamrit u la ong ha u, ko pa, ai noh ha nga mynta ïa ka spah ka hajar ba nga dei ban ïoh. Uto u briew u la sam ïa ka spah jong u hapdeng ki arngut ki khun. Hadien khyndiat sngi, uba khamrit u la lum ïalam baroh bad u la leit sha ri ba jngai. Hangta u la pynsyrwa ïa la ka spah da kaba im patar. U la pynlut kaba don, te la khih ka nemsyniew kaba jur ha kata ka ri, bad u la sdang ban kyrduh. Kumta u la leit bylla ha uwei u trai shnong kata ka ri, bad une u la phah ap sniang ïa u. Un jin da la kloi ban pynkdang ïa lade da ki khop ba bam ki sniang, namar ym don ba ai ei ei ïa u. Katto katwei u la kyndit bynriew bad u la ong, baroh ki nongbylla ïa i pa jong nga ki pahu pahai ka bam ka sah, bad nga pat hangne sa ba ngan ïap tngan. Ngan ïeng joit bad ngan leit phai sha i pa jong nga bad ngan ong, Ko Pa, nga la leh pop pyrshah ïa U Blei bad ïa phi. Ngam long shuh uba bit ba phin khot khun ïa nga. To leh ïa nga kum uwei na ki nongbylla jong phi. Kumta u la ïeng jai bad u la mih ban leit phai sha la u pa. Katba u dang jngai, u pa jong u u la ïohi ïa u. Ka dohnud jong u ka la dap da ka jingsngewsynei. Bad u la mareh, u la biam ïa u u khun, bad u la doh ïa u. Ko pa, u khun u la ong, nga la leh pop pyrshah ïa U Blei bad ïa phi. Ngam dawa shuh ba phin khot khun ïa nga. Hynrei u pa u la khot ïa la ki shakri. Kloi u la ong, wanrah ïa ka jaiñkup kaba kordor tam bad to pynkup ïa u. Pyndeng ka sati ha ka shim bri kti jong u bad pynbom juti ïa u. Nangta khie pynïap u khun masi ba kynsai tam. Bad to ngin ïalehkmen bad ïakhawai. Naba une u khun jong nga u la ïap, mynta u la im pat. U la jah, mynta la shem biang. Kumta ka jingkhawai ka la sdang. U hynmen u la sdang, u la dang don ha lyngkha ha kata ka por. Ynda u la wan phai, haba u la jan poi ha ïing, u la ïohsngew ïa ka pud ka tem bad ka shad ka kmen. U la khot ïa uwei na ki shakri bad u la kylli ïa u, la jia aïu? U para jong phi u la wan phai. U la phai ka ktien uta u shakri. Bad i pa jong phi i la pynïap ïa u khun masi ba kynsai tam. Namar ba u la ïoh biang ïa u ha ka jingkoit jingkhiah. U hynmen u la khie dom ir bad um trei rung. Kumta u pa u la mih bad u la sdang ban khroh ïa u. Peit, u la jubab ïa la u pa, ïa kata snem nga la trei kum u mraw na ka bynta jong phi, bad ngam shym tam sneng ïa ki hukum jong phi. Phi la ai aïu ïa nga? Wat kawei ka blang ruh em ban ïakhawai bad la ki lok jong nga. Hynrei tang shu wan phai une u khun jong phi, uba la bam duh ïa ka spah jong phi bad ki nuti, phi pynïap da u khun masi ba kynsai tam na ka bynta jong u. Ko khun, u pa u la phai ka ktien, barabor phi don hangne bad nga, bad kat kaba nga don ka long ka jong phi. Hynrei ka la dei ba ngin ïalehkmen bad ïakhawai, namar une u para jong phi u la ïap bad u la mih pat, u la jah bad la shem biang. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Na ka jingpule ba nyngkong, U Trai u kdew ha ngi ba katba ngi dang don ha ka jingïaid pilgrim ha kane ka pyrthei, ngi donkam ïa ka bor, ïa u buh na bneng. Ngi baroh ngi long pilgrim. Ngi ïaid ïa ka jingïaid pilgrim, te ngi donkam ban bam da u buh na bneng. Shisien la poi sha ka ri ba la kular, kan sangeh u buh na bneng, namar balei? Ngin ïohi ïa U Blei markhmat. Ngi ïohsngew kumno ki paid Israel ki la rung ha ka Jerikho bad ki la sdang bam nyngkong ïa ka jingbam na ka ri Kanaan. Ïa ka khyllipmat haba ki la sangeh ban bam ïa ka jingbam na ka ri Kanaan, u manna uba shait hap man ka sngi u la sangeh. Kane ka long ka parshi, kane ka long ka jingïasyriem jong ka bneng. Ka ri Kanaan hangne ka long ka bneng. Ngi donkam ïa ka Ïukharist bakhuid tad haduh ba ngin da poi sha bneng. Ynda la poi sha bneng, ngi don da kawei pat ka jingbam kaban pynkdang ïa ngi. Ka long ka jingbam jong ka ri Kanaan. Kane ka long ka jingbam jong ka bneng. Ïukharist bakhuid ka ïarap ïa ngi ban ïaid lynti, ban phai sha U Blei, bad ban trei shitom ban poi sha ka ri Kanaan. Ri Kanaan jong ka jingim jong ngi ka long ka bneng. Lada ngi sangeh ban bam ïa u manna, ïa ka Ïukharist bakhuid, ngin ym lah rung sha ka ri Kanaan. Nangta ngi don ka jinghikai shuh shuh halor kane ka pang, katba ngi sngap na ka jingpule ba ar na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Korinth. Ka kren ha ngi, ha u Jisu ngi baroh ngi la im tylli, bad ngi ïatylli bad u Jisu, bad lem bad u Jisu ngi la ïoh lut ïa ka jingaiei. Bad u Jisu u pynïatylli ïa ngi da ka bor jong ka jingshah shitom, bad da ka bor jong ka met ka phad jong u, kaba long ka Ïukharist bakhuid. Lada ngi kyntait ïa u Jisu, ngim lah satia ban ïasyllok bad U Blei U Kpa. U Blei U Kpa u long U Trai jong ka bneng. Bad U Blei U Kpa hi u la phah ïa u Khun ba ngin dup laitluid na ka pop. Ka Ïukharist bakhuid ka long ka jingbam mynsiem, ka Ïukharist bakhuid ka long ruh ïa ka bor ba pynkhuid ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Wat lada ba u Jisu u long uba lait na ka pop, U Blei u la pynkit halor jong u ïa ka pop jong ngi, U Blei u la shah ïa u Khun ban shah lerai na ka bynta jong nga bad jong phi, ba un kylla long ka Ïukharist bakhuid na ka bynta jong ngi. Bad ngi pdiang ïa ka Ïukharist bakhuid, bad ngi nang ïoh bor ban ïaid sha bneng. Bad ban pynsngewthuh shuh shuh ïa kane ka pang, ngi don mynta ka sngi ha ka gospel shaphang u khun ba la jah. Ngi lah ban ong ar ngut ki khun ba la jah. Ar ngut ki khun kiba la jah na ka jingim. Kaba la stad ïa kane ka gospel mynta ka sngi ngi ïohsngew, u Jisu u la bam, u la ïakhawai bad ki rit tala bad ki nuti. U Jisu u dang wad ïa ki khun ba la jah. Mano ba dei kita ki khun? Ki dei ki khun kiba ngop ha ka pop, rit tala bad ki nuti. Baroh ma ngi ngi long kita ki khun ba la jah. Na ka bynta ki khun ba la jah, ka don ka jingkyrmen namar ka don ka jingkhawai ba la pynkhreh da u Jisu na ka bynta jong ngi lyngba ka jingai bor jong U Blei U Kpa. Kane ka long ka jinglong jong ka bneng. Te baroh ki nongpop ki don ka jaka rit tngen ha ka dohnud jong u Jisu. Baroh ma ngi ngi don ka jaka rit tngen ha ka dohnud jong u Jisu. Ka dohnud jong u Jisu ka long kaba ïar ban pdiang ïa ngi, ban pdiang ïa ngi, ban shong bam bad ngi. Bad ngi lah ban rung ha kane ka jingïeit ka jong u Jisu. Lada ngi phai sha u, un pdiang ïa ngi. Un pynkdang ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi. Nangta ban pynshai shuh shuh, namar balei ki Pharisi ki la kynnoh ïa u Jisu ba u bam bad ki rit tala bad ki luti, bad u Jisu u ong, kaei ka daw ba u bam bad ki? Kaei ka daw ba u pdiang ïa ki? Kaba ki Pharisi kim pat sngewthuh, ban pynsngewthuh ïa ki u Jisu u ong ïa kane ka pharshi shaphang ka pisa kaba la jah, shaphang ki langbrot ba la jah, nangta ban kren shuh shuh u la kren shaphang une u khun ba la jah. Bad lada ngi peit bha, ïa kane ka jingpule ngi ïohi ar ngut ki khun, u pa u long ba sbud bad u la pdiang ïa ka bynta jong u hapdeng ar ngut ki khun. Um ju peit ïa ka rta jingim jong ki. Ka balang. Ka balang ka pdiang ïa baroh. Ka balang kam ju peit hato ki long kiba riewspah, hato ki long kiba ïaw ka rta, hato kiba long tymmen, hato kiba long nongpop, ïa baroh ka balang ka pdiang, nangta ka balang ka pdiang ïa ka bynta. Kaei ka bynta hangne? Bynta halor ka long ka jingai kaba wan tuid na ka balang. Ïa ki khyllung ruh ka balang ka pdiang, ïa kiba la tymmen ruh ka balang ka pdiang, ïa ki bym pat rung ruh ha ka balang, ka balang ka pdiang, bad sam ïa ka bynta. Ka bynta hangne ka long ka jingai, ka hok ka sor, ka jingkhuid, ïa ka sakrament, ïa ka ktien U Blei. Nangno ngi ïoh ïa kane ka bynta? Na ka balang. Ngi ïoh jingai. Khlem kane ka jingai, khlem ka sakrament, khlem ka jingkhuid, ngim lah ban im satia ha ka balang. Ka balang ka pynkup burom ïa ngi man ka por. Ka balang ka sam ïa ka jingai na ka bynta baroh. Mynta baroh ar ngut ki khun ki la ïoh bynta. Uwei u khun uba dang rit. Dang rit hangne ngi lah ban ong, lehse u bym pat sngewthuh bha kaei ka jingkordor jong ka balang. Dang rit hangne ngim dei ban kheiñ katkum ka rta, dang rit ngi dei ban kheiñ katkum ka jinglong bad katkum ka jingim kaba man pa iwei pa iwei ma ngi im ha ka balang. Lehse ïa kiba tymmen, kiba la rangbah bha, u lah ban long dang rit. Ka long kumne, ba la ïaw ka rta, ka lah ban long dang rit, kaba ïadei bad ka jingai jong U Blei. Bad hangne, uta uba dang rit, u la lum lang ïa ka spah baroh kaba u la ïoh, bad u la mih noh na ka ïing. Kata ka mut, shisien la ïoh pdiang ïa ka jingai, shisien la ïoh pdiang baptisma, shisien hadien ba u la ïoh pdiang ïa ka sakrament jingpynskhem, lehse hadien ba la dep ïatoh ha ka balang, u la rai ban leit jngai. Bun ki khun ha kane ka juk kaba mynta ki don ha kane ka jingma. Ki sngew biang ïa lade. Don bun ki khun jong ka juk kaba mynta, khamtam eh hapoh ka balang, ki pyrkhat ka baptisma marwei kan pynbiang ïa ki. Lehse ka jinglong dkhot ha ka balang kan pynbiang ïa ki. Te hadien ba ki long ki dkhot jong ka balang, hadien ba ki long ki khun Katholik, ki pyrkhat shu ngi sngew biang namar ba ngi ïoh lut ïa ka jingai. Bad ngi don kata ka jingkwah hapoh jong ngi ban lum ïa ka bynta ban leit jngai. Kata ka mut, kane ka jingleit jngai kaba mut ban pyrwa ïa ka pisa ka tyngka, ïa ka jingai. Jingleit jngai ka lah ban long kaba pynïanujor bad kane ka juk kaba mynta, ki briew ki leit picnic ha ka sngi U Trai, ki briew ki pynbeit ïa ka jingïaseng, kiba pynbeit ïa ka mass, ki briew kiba shong buaid tanglang, ki briew kiba ïehnoh ïa ka jingteh jutang jong ki ha ka sakramen jingkyntiew kurim, kiba pynpra ïa ka ïing ka sem, kiba ïehnoh ïa ki khun, kiba leh ïa ki kam laiphew jait. Bad une u khun u la jngai noh na ïing. U la jngai noh na ïing kaba mut, u la jngai noh na ka balang. Ha ngi lah ban ong ruh ïa ki, ki khun kiba la sakma. Kiba sakma na ka jingai na ka balang. Ki bym ju wan shuh sha ka, ban phai shuh sha ka balang. Kine ki leh ki khun kiba la ïoh baptisma, hynrei kim ju pdiang shuh ïa ka jingai. Ka spah kaba ki la ïoh nyngkong, ka la don bad ki, hynrei suki pa suki, ka bor jong kata ka spah, ka jingai, ka jingkyrkhu, ka hiar noh. Ki leit jngai, katba nang jngai na ka balang, ïa ka jingai kaba ki la ïoh pdiang na ka baptisma bad ki sakramen bapher bapher kan sdang ban hiar noh. Te hangne, une u khun u la sdang ban duk. U la pynlut kai ïa ka pisa ka tyngka. Kaba mut, ka Katba nang jngai na ka balang, u la sdang ban roi koh. U la sdang ban roi koh ha ka jingaiei. U la sdang ban thngan. Kaba mut, ha kane ka nemsniew ka long, u la poi sha ka ri nongwei, hangto ki briew kim don jingïadei bad ka balang, kim don jingïadei bad ka sakramen, ki long ki briew Jentil, ki long ki briew bym burom ïa u Jisu, ki long ki briew ki bym ïeit ïa u Jisu, ki long ki briew kim don kane ka jingaiei ha ki. Ka nemsniew hangne ka long ka jingtlot jong ka hok ka sot bad ka jingbha mynsiem kaba ngi dang pdiang, ngi dang ïoh pdiang na ka balang. Te une u khun u la sdang ban thngan, kaba mut ka jingaiei ka la lut. Ym don shuh jingkhuid ha ka met ka phad jong u, ha ka mynsiem jong u, u la duh ïa ka jingkhuid kaba u don na ka balang. U la sdang ban sngew kynjah, namar ym don paralok shuh, ym don kiba ïa duwai lang. Kaba mut haba u la peit na jngai, u ïohi tang ki briew nongwei ki bym nang ban duwai. Don bun ki khun jong ngi ki leit sah ban trei sha jngai, haba ki la poi sha ka jaka trei, kim don ki para bangeit kiba duwai lang, ym don ïing mane shuh, wat lada don ïing mane ki sngew nongwei, kim ju leit rung shuh sha ïing mane Katholik, kim ju leit ïasyllok ha ka jingduwai bad ka jingïaseng, kaei kaban sa jia, kin sa sdang ban rai koh ha ka jingim mynsiem. Mynta ha ka nemsniew, ha kata ka jingrai koh jong u, u la leh kumno, u la leit ban kyrpad uwei u trai, trai shnong jong ka ri ba u la leit. Trai shnong jong kane ka ri, u dei u ksuid, u syiem jong u ksuid. U la leit kyrpad, haba u la hiar na ka jingaiei ha ka jingkhuid, ym don bor shuh ban sngewpher kaei ka jingma, kaei ka jingsniew, kaei ka jingbha. U la tur sha ka bor jong u ksuid. U la leit sha u trai shnong bad u la kylli, ai kam ai bam ïa nga. U la phah ïa u sha ki sniang. U la phah ïa u sha ki sniang. Ngi don ki bynta ko hynmen ko para, haba u Jisu u la beh u ksuid na uwei u briew, ki ksuid ki la ong, phah ïa nga sha ki sniang. Sniang ki long ki dak ka shin ha kaba u ksuid u shong. Ki jingtngit, ka pop. Bad mynta une u trai shnong kaba mut u Lucifer u la phah ïa u sha ki sniang ba un sah bad ki. Kane ka long ka jingma jong ki briew ba hiar na ka jingaiei. Kane ka long ka jingma jong ki briew ba jngai na ka balang. Kane ka long ka jingma jong ki briew ba jngai na ka sakramen. Kane ka long ka jingma ïa ki briew ba jngai na ka Mass bakhuid. Lada ngi jngai na ka Mass bakhuid, lada ngi jngai na ka jingkhuid, lada ngi jngai na ka sakramen jingpyllait pop, lada ngi jngai na ka jingduwai, lada ngi jngai na ka ktien U Blei, kan sa don ka nemsniew. Ka nemsniew ym dei na ka bynta ka bam ka dih, hynrei nemsniew na ka bynta ka jingbha mynsiem, na ka bynta ka hok ka sot. Nemsniew jong ka virtue. Lada ngi kylla long ki briew bym don hok ka sot, ngi long u ksuid. Ngi long thik kum u ksuid. Kaei kaba pynlong ïa ngi ki khun kiba tip top? Ka dei ka jingïajan jong ngi bad ka balang, ka jingïeit ïa ka balang, ka jingïatylli bad ka balang, jingïasyllok bad ka balang, jingïasyllok bad ki sakramen. Khlem ka sakramen, ko hynmen ko para, ngin poi sha ka sem sniang. U Jisu u beh ïa ki ksuid sha ki sniang. Mynta une u khun jong u Jisu, haba u la ïehnoh ïa u, u la ïehnoh ïa ka balang, u ksuid pat u phah ïa u sha ki sniang ba un bam, hynrei ka jingbam jong ki sniang kam ïadei shuh bad ngi. Ka jingbam jong ki sniang kam ïadei shuh bad ngi. Kaei ka jingbam kaba ïadei bad ngi, ko hynmen ko para? Ka jingbam kaba ngi don ha ïing jong U Kpa. Jingbam kaba don ha ïing jong U Kpa ka ïadei bad ka met jong ngi, ka ïadei bad ka mynsiem jong ngi. Hynrei kiwei pat ki jingbam kam ïadei shuh bad ngi. Bun ki khun jong kane ka juk kaba mynta, bun ki khun Katholik ha kane ka juk kaba mynta, ki wad ïa ka jingbam kabym ïadei shuh bad ka mynsiem jong ki. Lehse ka lah ban long ka internet, social media. Don bun ki khun kiba wad ïa ka jingbam ha kaba wad bniah ha ki internet, ïa ka pornography. Khamtam eh ïa ki khun samla jong kane ka juk, ki ngop shi ngop ha kane ka jingbam kaba ki ïoh na ka internet. Ïa ka pop kaba ïalam ïa ngi sha ka jingawria. Don bun ki khun ha kane ka juk kaba mynta ki wad ïa ka jingbam jong kane ka pyrthei, kaba ki sniang ki bam, ka kiad, ïa ka drug, ïa bun jait ki jingpeit ki film kiba sniew, kiba pynjot ïa ngi. Namar ngi ïohsngew mynta ko hynmen ko para, shaphang ki pop ki san. Ïa ki khun pyrsa ki leh beit jot ïa la ki jong ki, ïa ki bahing ka sem. Balei? Ki peit ïa ki jingbam kaba ym dei ban peit, ki peit ïa ki jingbam jong ki sniang, jingbam jong u ksuid. Bun ki khun jong kane ka juk kaba mynta ki ngop shi ngop ha ki pop ba shyrkhei shyrkhei. Balei? Balei? Lehse ngi lah ban ong, kum ki kpa, kum ki kmie, ngi pynbiang lut ïa ki khun jong ngi na ka jingbam kaba kim lah bam satia. Lehse don ki kmie ki kpa ban pynhun ïa ki khun, ki pynbiang da ki mobile phone ïa ki. Ka kylla long ka jingbam sniang ha ka kti jong ki khun, ki bym pat lah ban shem bam. Don bun ki kmie ki kpa ha kane ka juk kaba mynta ki ai ban ïalehkai ïa ka mobile phone ïa ki khyllung khynnah, khnang ba kin ym ïam shuh. Kaei ka jingma ko hynmen ko para kaba ngi don ha khmat jong ngi? Haba ngi leh kum kine ki kam, ngi pynlong ïa ki khun, ïa ki khun jong u ksuid, ngi pynduh ïa ka jingaiei hapoh jong ki. Ngi pynsiam ha ka khlieh jong ki, ïa ka jabieng jong ki, ïa ka dohnud jong ki, ïa kata ka jingawria jong ka pyrthei. Bun ki khynnah, ngi ïohsngew ki khubor na kylleng kylleng, ïa ki khun, ïa ki khynnah, ïa ki khun pyrsa, ki leh beit jot ïa la ki jong ki hynmen. Ki leh beit jot ïa la ki jong ki kmie ar kmie jong ki. Don kiba leh ki kam ba pop jait ha kane ka juk kaba mynta, namar balei? Ïa ki kmie ki kpa ki la bakla lypa. Hangne ha ka gospel, u kpa u la ai bun ïa baroh arngut ïa ki khun ïa ka bynta. Hooid, kane ka dei ka balang. Hynrei ngi lah ban pynwan dur ruh shaphang ki kmie ki kpa ki pynsniew ïa ki khun. Khamtam eh ha kane ka por jong ka lockdown, bun ki khun ki la ïoh ïa ka mobile phone ha ka kti jong ki, ha ka kyrteng jong ka online class. Hynrei mynta nga kwah ban kylli ïa phi, katno ngut ki kmie ki kpa ki la pan pynbai ïa ka mobile phone na ki khun ynda la kut ïa kane ka online class? Mynta ka la kylla long ka jingmlien. Lehse don ki khun kim ïohthiah shuh mynta ka la mobile phone. Don bun ki khun kim trei shuh ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Namar ka jingbun kam palat bad ki mobile phone. Ngi lah ban ïohi ïa ki khun jong ngi ki sdang ban kylla long kiba bieit. Ka la sdang ban ki ïa ka nemsniew ha ki ïing ki sem la jong mynta. Bun ki ïing ki sem ki ai lyngba ka nemsniew. Nemsniew aïu? Ym don akor ka burom ha ki ïing ki sem mynta. Ïa ki khun jong ngi kim ju burom, kim nang shuh ban burom ïa la ki kmie ki kpa, kim ju burom ïa ka balang, kim ju burom ïa ka sakramen, kim ju burom ïa ka jingduwai. Tang ka mobile phone suda. Dei ma ngi, ngi pynlong ïa ki khun jong ngi ban jot kumne. Dei ki kmie ki kpa ki long ki daw ban pynjot ïa ki khun. Ko hynmen ko para, ka don ka nemsniew mynta ha ki ïing ki sem jong ngi. Ka don ka jingma ïa ki khun jong ngi mynta. Ka don ka jingsniew kaba palat ha ki khun jong ngi mynta. Lada phim kyndit bynriew, pynsanang duh noh ïa ki khun jong phi sha ki kti jong ki bymman, sha ki trai shnong jong kane ka pyrthei. U trai shnong jong kane ka pyrthei u ap tam ban pynjot ïa ki khun, ban phah ïa ki sha ki sniang, ban phah ïa ki ban trei bad ki sniang. Hynrei kam dei kane ka jingkhot jong ngi. Ko hynmen ko para, puson ïa lade. Pynbha ïa ki khun jong phi. Hikai ïa ki khun jong phi. Bad ïalam ïa ki khun jong phi baroh sha kane ka jingïeit. Phi ki kmie ki kpa, kyndit bynriew noh ïa ka ïaid ka ïeng jong phi, kam ïadei bad ka sur bad ka dur jong ka balang. Bun ki kmie ki kpa ha kane ka juk kaba mynta, phi sngewhun lada phi lah ban pynhun ïa ki khun da kano kano ka tiar jong kane ka kynja pyrthei. Bad kim don ka jingpatiaw ei ei haba ki khun jong phi ki pynbeit ïa ka jingïaseng, ïa ka Mass bakhuid. Kim ju peit ïa ki khun jong phi ki don ha ei por miet. Ym don ki kmie ki kpa ki kylli ïa ki khun, balei phi slem, shano phi la jah. Bun ki khun jong ngi ki la jah mynta. Bun ki khun jong ngi ki la jah mynta. Ha ka balang ngi la duh noh bun ki khun. Ha ïing ka sem jong ngi ruh ym don dur ka dar. Tang ka jinghuri hura suda. Ko hynmen ko para, lada ngi ïaid kumne, ngin sa pynjot ïa ka jaitbynriew. Ngin sa babe, ngin sa babe halor ka jingjia ba dang jia ha ki ïing ka sem jong ngi. Balei kat kane ka jingsniew ka rung ha ki ïing ka sem jong ngi? Phi ki longkmie longkpa, sngewbha, sngewthuh ïa kane ka jingma. Pynbeit ïa ki khun jong ngi. Lym kumta ka lawei jong ka jaitbynriew Khasi kan poi sha ka jingsngewsih kaba palat. Ngi donkam ïa ki khun kiba kynmaw ïa ka balang. Une u khun, wat lada u la poi sha kata ka jingsngewsih, u la kynmaw, lehse ki kmie ki kpa ki long kiba bha. Lehse, wat lada ba u long u dakai, ïa ka jinghikai kaba u la ïohsngew, u la ïoh na u kpa, na ka kmie, ka la pynlong ïa u ban kyndit bynriew, ban wan phai. Lehse mynta, lada jia ïa ki khun, kim don ki dak ei ei ban wan phai sha ïing, namar kin pyrkhat kumno, nga hi nga la ïohsngew ha la ki jong ki shkor, ka myntoi aïu ba ngan ïeit ïa ki kmie ki kpa. Kim ju ïeit ïa ngi, ki ïeit ïa ka kiad, ki ïeit ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Myntoi aïu ba nga leit phai sha ïing? Myntoi aïu ba nga im bad kum uta u kpa, kum kata ka kmie? Don ki khun ki kylli kum kine ki jingkylli. Balei? Ngim don ei ei ban ai ïa ki khun, lait noh ïa ka spah, lait noh ïa ka bam ka dih. Palat ïa kane ka bam ka dih, ngi donkam u manna uba hap na bneng. Ngi donkam ïa u manna uba hap na bneng ban pynïaid ïa ka jingim jong ngi hapdeng ka jingeh jong ka ri kynja, kum ki paid Israel ki la ïaid ha ka ri kynja. Kim shym la kyrduh bam, kim shym la kyrduh um, namar U Blei u la pynkdang ïa ki, U Blei u la pynbiang ïa ki. Ko hynmen ko para, ka balang ka pynkdang ïa ngi, ka balang ka pynbiang ïa ngi da kane ka jingaiei. Hato ngi lah ne em ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingim bad ka balang? Ka manna, ka Ïukharist bakhuid, kan pynïoh biang ïa ngi ïa ka lynti ba ïaid sha ri Kanaan. To ngin duwai ko hynmen ko para, ba ka bor U Trai kan treikam halor jong ngi, ba ngin ïeit ïa ka balang, ngin pynbeit ïa ka jingim jong ngi, ba ngin hikai ïa ki khun ruh ïa ka jingkordor jong ka balang, jingkordor jong ka ktien U Blei, jingkordor jong ka sakramen, jingkordor jong ka jingïadei bad U Jisu ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me namar ka jingïeit sbun jong me. Pynkdang ïa ngi, pynsleh ïa ngi da ka jingïeit, ba ngin long ki khun ba kynsai ban ïeit ïa me. Pynïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin pynthymmai ïa ka jingïadei jong ngi bad ka balang bad U Jisu ha kaba ngi phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Hymn 361. Nga ngeit U Blei U Kpa. La bun ïa u jong u Mynsiem, ha ka nongari tei soti. Ai sha bynta sha sanad bad la sha ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mih pat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kaba lyngba. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ïa u Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingbam bad jingmihpat, bad ha jingim kaba jukut. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba la phah ïa la u Khun sha ka pyrthei ban khot biang ïa ki nongbop baroh sha u. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba ha ka jingtrei jong ki bad ki mynsiem ba la pynkhamti ha ka jingsumar jong ki ban dup lah ban pynpaw ïa ka jingisynei bad ka jingïaishah U Khrist ïa kito kiba la bakla. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ka jingsngewsynei ïa kito kiba hap ha ka pop kan dup pynshlur ïa ki ban wan phai sha U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba kat haba ngi kyllon ha ka pop, ka jingpyrkhat ïa ka jingbha U Blei kan dup ïarap ban kylla kaba mut kloi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kito ki Khristan kiba im kyrhai ha ka pop, ba U Blei un dup ïarap ïa ki ba kin sngewthuh ïa la ka jingjot, ka jingduh kaba ki la ngat, ka jingsyier, ka lah ban ïalam ïa ki sha ka jingduh junom ïa ka bneng. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba ha ka khyllipmat jong ka jingïap kin dup kynmaw ïa ka, katno U Blei u ap ïa ki khlem tyngka ei ei, bad haba pyrkhat ïa ka jingbha jong u, kin dup kylla kaba mut ban ïoh lait im. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me ba me la phah ïa la u Khun ban wad ïa ki nongpop. Ngi ainguh ïa me ba bunsien me la map ïa ngi. To ïarap ïa ki nongpop baroh ban wan phai sha me, bad to ïarap ïa ngi baroh ban leh isynei lem ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba la hap ha ka pop. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 370. 370. Ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang ha hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, me neng ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, ïa ka bynta ka jingïaroh ka bynta jong u, ka jingkyrkhu kaba man jong u baroh kawei. Da ka jingkmen ko Trai, ngi tyrwa ïa kine ki jingai kiba wanrah ïa ka jingpynkhiah bymjukut. Ngi da kyrpad rit ïa me ba men pynlong ïa ngi ba ngin burom hok ïa ki bad kumjuh ban tyrwa ïa ki ha me, kumba ka dei hok na ka bynta ka jingpynim jong ka pyrthei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba dei bad kaba shong hok, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Da ka jingmaïa jong ka jingwan long briew jong u, u la ïalam ïa ka jaitbynriew kaba la ïaid ha ka jingdum sha ka jingshai jong ka jingngeit bad da ka um jong ka jingkha arsien ïa kito kiba la kha ha ka jinglong mraw jong ka pop kulok, u la pynlong ïa ki ki khun tieng jong me. Namar kata, baroh ki jingthaw kiba ha bneng bad kiba ha ka khyndew, da kaba mane ki rwai ka jingrwai bathymmai, bad ma ngi ryngkat bad baroh ki kynhun jong ki angel, ngi pyrta jam bad khlem sangeh ngi pynbna. Ko hynmen ko para, ngi long ki khun jong ka balang. Ngi long ki khun kiba ïamad ïa ka jingïeit kaba palat na ka jingai ei kaba tuid na ka balang. Ha kane ka khyllipmat, to ngin kyrpad ïa U Jisu, kyrpad ïa U Blei U Kpa bad U Mynsiem Bakhuid ban pynshlei ïa ngi, ban pynkyntang ïa ngi, ba ngin long ki khun kiba khuid kiba kynsai tam, ba ngin ïoh pdiang biang ïa ka jinglong jong ka jingkhuid, ba ngin wan phai sha u, ba ngin ïehnoh ïa ka pop jong ngi, ba ngin sngew kordor ïa ka jingim bad U Blei bad ka balang. Ngin aiti ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom jong ngi, ïa ka jingtlot jong ngi ha kane ka por kaba kyntang. Ngin kyrpad Jisu, leh kam bylla halor jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa U Blei, ba ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba U Jisu un ïada, un sumar ïa ngi, un pdiang ïa ngi, un pynïoh ha ngi ïa ka jingai ka jingkyrkhu baroh, lyngba kane ka aïom kaba khuid, ba ngin wan phai sha u, ba ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha ka met jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Ko Pa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap kmie lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ha kmie, u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kito kiba la kot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban wan ruh ha ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. ïa ka jingim jong ngi. Pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi. Pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi bad ka balang. Ba ngin ym peit jngai ïa me. Ba ngin don barabor ha ka jingaiei. Ba ngin don barabor ha ka bor jong ka Ïukharist bakhuid. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist. Ïa ka jingthrang jong ngi, ïa ka jingkyrpad jong ngi baroh nga aiti ha me. Ïa ki khun kiba rakhe ïa ka sngi kha, ïa kiba pang jur, kiba thiah ha ki hospital, ïa ki khun kiba la long ha ki jingpynkhreh ïa ki exam, ïa ka ri Ukraine bad Russia, bad ka pyrthei baroh kawei, ïa ka balang jong ngi, ïa baroh ki balang shnong, ïa baroh ki briew kiba sah ha ki nongkyndong, ïa kiba ym don lad ban leh jingïaseng mynta ka sngi namar ka jingpang ka jingshitom jong ngi, ïa ki khun kiba jngai kiba la sakma na me, ïa ki khun kiba ym ju pynlait ïa ki pop, ïa ki khun kiba ym ju wan phai sha ïing, ïa ki khun kiba la sakma. Jisu, tah ïa ki baroh, ai bor ïa ki. Haleluia, haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Ngi roi ïa me ko Jisu, ngi mane ïa me ko Jisu. Shimti pura ïa baroh kine ki khun, ai bor ko Jisu, pynkhuid pynkhiah ïa ki. Pynlait lut ïa ki khun kiba don hapdeng ki pop, kiba don ki pop shyrkhei, kiba ym treh ban wan phai sha me. Jisu, kyrkhu ïa ki mynta. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, pynkhuid ïa ngi Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba pynshai ïa ki briew baroh kiba wan sha kane ka pyrthei, ngi kyrpad, to pynshai ïa ki dohnud jong ngi da ka jingshai ba phalang jong ka jingaiei jong me, ba ngin puson barabor ïa kata kaba bit dor bad kaba pynsngewbha ïa me Kynrad, bad ban ïeit shisha ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kali jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. Ko Trai, to peit ïa ki paid kiba kyrpad rit ïa me, bad to shan bor ïa ki ba tlot. To ai jingim da ka jingshai bym ju lip jong me ïa kito kiba ïaid ha ka surngiew jong ka jingïap. Bad to ai ba kito kiba me pyllait isynei na ki jingsniew baroh kin poi sha ka jingbha ba janai tam. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor bha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngew ïa U Blei. Ko hynmen ko para, ka jingmane sakrament ha kane ka sngi kan sa long 2:45. 2:45. Nambar 56. 56. A Jisu Khrist ba jingïaseng, ai ki khmat jong me sha nga. Sha ko Kpa ïa me ngan khot Kpa, nga u khun jong ba sakma. Te mynta sha me nga wan phai, ma Jisu, ba kyntait. Ba syrngiew jingtrai ngan ring, pop jong nga, A Trai to sa. Yn ïaroh ïa Jisu Khrist. Amen.